ya ka jing te ha ka bai de bat ki jong ka wa Indus lan ka Indus Water Treaty ka India kam sha te kan don shu ha ka an wat la da kam bantip ya ka jing tu jong ka na ka wa Indus sha Pakistan nama kata ha bak India ka pala ja ka sha ka wa jilum ka Pakistan kam don lupa ka jing tip ka no ka kan tu kumta ka jing don jong ka ha ka wa jilum ka ki kun san ka pala penlong penban kum ka jing shilai ha ka benta jong ka Kashmir bala kini na ka Pakistan ka bala penlong ka Pakistan ban penbenai emergency ka Pakistan ka lapin kre ka jing tur khong henrei ka langat ban ha ka jing shlai ka India ka le ka ni da ka perkhat bha khama shwa ka India ka lapin bana makan khang no ki jong ka wa Indus bat ban ala ru wat tang shija ku bakan tuat cha Pakistan kani ka lapin long ka Pakistan bakan perkhat ba ka India kan khang no ka henrei kan san ka India ka laplat ja ka khlam jing maham ha ka ba ka Pakistan kam shin pin kre kumba kalong menta ka India kam dan ye ki jingte ki bala ban penlang ka ka batut na ka wa Indus na mar ka long ru ka bala mana ka ka Indus Water Treaty la kum no hadiun jong ka jing pen kut no jong ka India ka jing te ka India menta ka pen stat ban shina no ye ki ba kita ki jingte ki ban la ban penlang bat khang ru ye ka jing tu jong ka sha Pakistan